jong pi bagangai skamru bau blai un yalam yangi hadu kabakut jongani gajing syakri ki henmen bagi para ki jonga ngadap daga jing sngongu kabakrau yau blai namar hadu kanega khleman shimla ino yalau jong syakri ubarin balula kershan yau hadu kanega khleman haga bangala ban yang hapeng jong pi haga nega por bagangai skamru bayaga khubor kabau blai ulabu aga donun kan long kabor naga benta jong pi kan long kabor naga benta jong ilang baro haga por bar haga ya ka bangingi em hagini gisngi ke bakum kini ho ngiladu jingkerman shipor haga bangin pelong ye gini ga jingya sang henry oblay ula ai hangi ye gani galan bangila ye ga ban pelong ling bagini ki platform ke balong ki online service ki jongi haga bangila ban pelong ye ga jingya sang barhoy ru ye gaban syakri lang yo blai hangno ka bangi don hagani ga janmin bagi para bangi bait ke jong au trai u blai ulabu ye ga khubor haga don hot ka jonga nadu ka por ka ba isketri ilafun barila penbet ye gani ga jing yeseng laslam ba bangi ru bau blai ulakran bat un kran ru apreng jongi hagani kan no pai jongani ga sngi Hashwa bangin poi shigak tien ka joblay tongin yalet shoblay haga jing dwai ublay bukpa ujongi ubahabneng ngai ngu yeme ko kunrat namar gani gapor ka bakodor ka ba mi melashas ngobha yangi bangingin don lang ko kunran haga yeng ka bakintang ka jongme bad hoy ru hagi khun ke jongme ke ba don halage jongi yeng ke sam halage jongi snong ko kunran hapo uput usam jonga sora presbytery bad hoy ru yeki nu ki khun ke jongme ke ba don hangnu hagani ka janmin ke ba snok tilang ya gaban syakri lang yeme ablay hoy kenrat babha ngi duai hagani ka pohor ya ga bamin ya rap yangi ablay habangi ngi kren ya gaktin ka jama ablay try komonong roi shamben si muang atu kren ba jamnut jisu ki kentin jongme ki long so ki bala ban penhun ya ga tonut ka jongi ba kren na try hagi kentin ki bangila ban sngo tu ki kentin ko kenrat ka bangila ban shempang ablay nang bayaki ki baro ya ga bangi sngo ngin long kin nong le ken ye gak tien ga jongme ablay hagane ga por ngi twai ko kenrat ba men pen kentang ye ga khubor ka ba men don limau syakri ujame ga donut ga jongu ai ba ga ba hoy kan long hoy ka ba long ehem kan long ehem tang kata ye ka ba me ibet ye ye ga ba un kren hagane ga janmien kan long ga por kan long ga jingkerman kan long ga jimpelai luin ye gi khun ge jome ko kenrat sngo ye ga jingdwai haga ga tang ga jong Jesus Christ unong panem unong sius pa ngi dwai ngi panda ga jingyan amen ngi em magis ngi ki ba ngi em magis ngi ki ba kum ki briu lesi ngim pala ya gaban mudur ki sngi ayu kum kini ki henmen bagi para badabangi pensioni bad syatai badabangi leisha saudong jong gani gari ga ba i bad ho shaga perthairu habangi yo i ki khun ki joblay ki bayam ba ki ba jao umman bad mun na peng jong ki do jingkermen hado kata ngi em bagi dagi sngi ki ba bun ba ki long yeng ga long sem ki mat ye ki mat thang lagalong ling baga jing pang ga jing shitom lagalong ling ba ki jing ye kendu ki jing ye shem ga jongki haga jing em ga ba man lagasngi barhoy ru bon na preng jongki habala ban ga khya ga shon bon na preng jongki kelin yar bat ki yam pat do not ru hadu kata hoy habangi yo ye ki kentai lesi lani ye ki riu kentai lani ye ki khanna samla bagi yam lesi kamlong kabathmai hak pedeng jongi henry ladangi yo ye ki rangba bagi yam kalong kabapela ye kabangin yo ya urangba ba unyam ken men bagi para ka bible ke thu yangi ken badon ki briu ki rangba briu ki yam bat kilin yar hagak tien ka jong blay layatho yangi ka kitab ka baar ka jong Samuel ka lenong ka khat pra ka dakot ka balay pulay ke thu yangi ken syapang utaw David aba uyos ngau ye kata ka jing yam ka jong khun uba i jong ulayam ulalinyar ulalimpan wang aku khun Absalom kan jendala bha bangayap mga haga jangka jong me ngiken mauru aga gospel ka jong Matthias ka lenong ka baar pulay lay hunyaw ka dakon kumno ba utray bad unong panim jonga bad jongpi u Jesus Christ ru ulayam
naga benta laga jong kari ka ba uien ka snong ka jat bat ka kenja ka Jerusalem kongko Jerusalem ngakwa ken ban kudup ia pa hagan ga jan miru ko ken men baki para ublay ubu ya ka wai ka jingyam ka jong wai ubrio ka jinglen nyar ka jong wai ubrio kabau lai yam brio hagade ka por kabau dang im hasla jangane ka bertai ka shiti ka jong apostol Paul sikinong rum kalenong ka ba pra ka dekot ka ba arbusau ka itu yang ikum ni bat kong nga ubrio ubasha la not kop u ken uban pelat yanga nagani ka met jong ka jingyam nga ubrio ubasha la not kop u uban pelat no yanga nagamet jong kaniga jingyam Apostol Paul haba utho ye gani gashiti ula tho ye ka hagapor kaba udang let hagalenti jong u ban let Jerusalem ban ula tip biang ru bagak tien ke jong blai ke thu yengi ban haba ula mi na koren ban let Jerusalem kak tien ke jong blai kong bau men sim jong blai ula pau baru ong lada mi let Jerusalem kata gani kaba kut ke jong mi namar hangta ken sakem ye mi bade hangta ken sara bagen tan bishar yame bat hadu ka jingyap ru kala ban long kumta Apostol Paul namar ba uit ken namar ba uit ye ka kam ka jotrai ukwa ye ka ban lek ban yalam ay ka snong kata kanong ba rum ken long ba shim la ken ye la ka jong ka jingim ula lek ban kiu Jerusalem balong ru dai hangta ba ula shakem Halaji hangta yeladui hakabalatan bishar yu balaset bendi yu hakanong barum kihen men baki para ke jonga uniu nong tho abau tho yegene ke shiti ke jinggali kami ningkong kalong kabalang hapo kanong barum kani kabalang kamdei kabalang kabala seng do Apostol Paul kani kabalang kabala mi nakatu kesngi Pentecost kabaki beriu kiwan hapo Jerusalem balong hakada kapor ki beriu ki sedang ban let shani bat shatai balong baki dang ki beriu ki badai na kanong barum badai hangta baga balang kasdang ban yang rasong hakada ka jaka badhoj bagla ong baki beriu kim sha ye kaban yala patba lani am sha ban an pelong jing ye seng patba Henry kabalang kami haki rempai yang Kristan baru Apostol Paul utip ye gani ga jingja baladon ken hagada gapor ki brio ki baim ki banget yo Jesus Christ badai kani ken ka ba utho ye gani ga shiti Shagi brio ki badon hagata gashnong hagata ganong ba kerpang yegede ki brio ki jongu barula yetu yegene ke jingja ken hagalenong ka banyo bat kerpang nadu ke dekot ka banyo hadu ke dekot ka ba arpusan ka ba keren shapang ka jingim ka jongu ka ba ukren yegene ke jingim jong ki brio bat ye ka kerteng jong ka kubor ngala ai yegene ke janmien baga kerteng galong ka don jingkermen yo bangen Don jingkerman yo bangen hagani ka pertai ka bamanga bat mapi ngiem kihenmen bagi para ke jonga balai bo Apostol Paul uriam katne balai bo Apostol Paul ulenyar ye gene ke kentien haga bau ong nga ubri ubasha lanat kom lani manu ken ban pelat ye nga nagani ka met jong ke jingyam ngaken mau ye go ke jingja ba go ke kon ke jingya thu khana shabang go ke brio balong ka ga brio long ba ka ga jingya thu khana ka ga brio ka balale ye ke kam ke bashir kai ka ga brio happening jong ke jingdi ke jing bam long bagada ga brio kalanya eka kali haga jing stat ke jongka bad galalai ban tenra ye ke kenro bad hangta long bagala nyot ye lai jong ikun hakpo kaba i idang don hangta bagala peniap ye i hangta balong kani ga brio aga ga jing ye tu kana kala lai ban shashkor ye go ge jing yalam bad kala lenyar bad kala ong ye gini ki ju ye kentien kaba kala mi nagaktien ka joblay kanihi ka dekot ka ba argusaw ko nga ga brio ka ba shatlanat kop manuken ban pelat ye nga don mu ba map ye nga hatu don mu ka jing map ye nga dang don kalan ye ka bangangan im hasla jong gani ka bertai kihin men baki para ke jonga kani ka brio ka ngau thu ka don ye ka jingkit ka bakya ka don ka iregai ka bate ka bakum ye ka bakalenyar yegini ki kentien baga jinggaliru kalong
balai ken bau apostol Paul komuta unong ya mare lang hagajuk kalenti kabamanga bat mapingi ya mare komuta uju unong uhenmen ujonga badu jongpi ubayam mare hagane kalenti jengga jingem balai ken bau lenyar ya gane ga jingkali barula buru ya gane ga jingkali wang anga ubriu ubashat lanotcom manu ken ban penlat yang ha nagane ga met jengga jingyam kajubab kabaningkong nganai tang artali kajubab agane gajanmin kajubab kabaningkong balai bu apostol Paul uyam ulinyar kadai namar kadekot kabakat lai hadu kadekot kabakat kendai ka ongkum ni namar yakata kababha yakabanga ngamon yakata ngamle henry pleng yakata kabasniu yakabanga ngamon yakata ken ngangale bat kata kadai kadau kabaningkong balai bu apostol Paul uyam usngautu kihenmen bagi para bakadon kapom kabasno hakadonut kajongu kadon kata kaba uyale man lagasngi kabasno aga jingim kajongu kaba man lagasngi kadba unang im masla jongene gabertai kadon kajingale aga jingim kajongu kabalong kaba uyale yakada kapom kaba usngautu bakalong kaba bakla lesing ilaban ong kai kata kapom kashidi ka jau jakat shidi ka jau yones kalanong gabalai ka dekat ka basau kong baga pop kadai ken kata kaba persya ki ki bangile persya ya kamon ka jau blai apostol Paul usngautu biang ya gani badai ka pop kaba pelong yo blai baun penslei ya ka bertai dagom apostol Paul usngautu balatang ya ka Sodom bat ka Gomora namar ka pop jongki balong ruken bau blai ula babi bau tau ya ubrio namar ka pop ken kata kadai ka jingsngau ka jong apostol Paul uyaman lagi sengi wong yakata kabanga ngakwa banle yakata ngamle henry yakata kabang ngamon ngamdon jingtmu yakata man lagi sengi ngale badai namar kata gadau kin men bagi para uyam ulenyar wong manu ken ban pelat yang nagani gamet jong jingyam nyoi hagajuk kabamanga bat mapingi pet ya kabertai kabamanga bat mapingi kim tip shu kanu kababha kanu kabasniu kanu kabadai bat kanu kabamdai kabadai kala kelalong kababakla bat kababakla kalalong kabadai lagalong haka im lang gasalang lagalong haka shongka shongman lagalong hangnu haka jingim jongi baru polu tho ye kani gaju kikintin hagani gajuk kashiti hagalenong gabalai gadakot kabakatsan wong yepi kibrio hagani giski ki kejat jongi te kilong ke bastet palat ya kaban penmisnam wong shushu hagalenong gabaningkong hagadakot kaba arpuwai ngitip bau belai udan henry ngim buram satya lane ngim ken buram satya yau kata kadega jingim kaba mangabat mapingi kata kadega perthei kaba mangabat mapingi kihenmen bagi para ke jonga kaba ka perthei baga pop kanang roi hadu kata kaba ngimi thu shu unu kristahan bat unu ubampat long kristahan unu unong but jauh jisu bat unu dai unong but jauh jisu pada ke jingim hega jingyat lenti jongka pop kidon lai tali ki kerdan kawai kadega jingsdang jangka pom kabau David wang haka pop jangka kmi jonga la pun yanga bakawan kapat kabar kabenta kabar kalong ka kerdan jangka pom kaban ningkong kumangalaong kade nadu kabasdang kabahap hapo kata kakpo jangka kmi jonga la pun yanga kabar kadai kata kajingrai kajongi banle ye kapom bakabalai kalong bangi beteng banle ya kapom apostol Paul uyam ya kani man lagesngi wang manu ken ban pelat yang nagane gamet jangan jingyap apostol Paul udah ubriu ubestat baru ubriu ubetip ya kektien ke jong blai kashiti ke jong shikinong rum hi kalenong kaban riu ke dekat kabar pulai kong baka bainong jong kapop kalong ke jingyam
Apostol Paul utip biang-biang ko kian men bagi para ke jonga baladanga ngayai le ye gane gapop ladanga ngayai beteng ye gane gapop kabakut jengka jingim jonga kalong ka jingyam ka jingyam kamdei jengka met henry ka jingyam jengka met bagi mensim hadu jok ding hagaba ublei un bishar yanga hang tangan shem bangalong ubri ubala sharem Apostol Paul usyapti yang ye kata Wang namar baga daga pom kabangalale baga ta kalong baga bainong jong kata kalong baga jingyap met bat mensim baga tihin ka jong blai ka ongru haga kitab ka ba jingben pau ar pu ar kalenong kada khot ka ba khat ar hakmi ngawan koloi banga don hanga lembat nga don hanga lembat nga ye kanong ban ai nong hauwei po wei baro kat ba kum ka jingle ka jong Apostol Paul kihin men bagi para lada bi puli ye gani gad khot nadu ka ba khat khandai nadu ka lenong ka ba kani gad khot ka ba khat lai ter hadu ka ba khat khandai pen shem ye gani ka benta ka ba uyal le man lagasi wa ngakwa te ban le bha ngakwa ye ka ban ya bat ka jing bha ban le ye ke ai ka ba ublai uong ye nga henry ye kata ka ba ngangam kwa ye kata ken ngale man lagasi Badai kani kan kadau ba kaba pelong ya u bau nong nga ubriu u basyak lanot kop manu ken ban yarap yang nagani gamet jeng jengyap kaba hagini gisngi kalong ba bun ba naki briu kim sngaut ho ya ke jingle ladangi kran ladangi peni ladangi kran kinong Bagai kabangangale kalong kabadai, bagai kabanganga im kalong kabapa, mapi kam dan kam bantu kelarianga. Bangakan mau hagini ki kendiak tayo ki bala letno, kalami kawai ga jingkren kabalapan ma pau perthai pa, barkataru kalami nadu ki snem ki bala letno, bagi don ki riu krau jang ka perthai, bagi ong bakan nyam kristan, kalong hagaktin pareng map yanga, kalong tu judgmental. Kabishar ba palan kabishar palat ya ga jingim ga jong brio ken men bagi para ga jonga kata ga de ga berthai ka bangingiem pet nado ka por ga jong adam bat ka im hakaba uni ukan ulale ya ga pop ula dos ngautu bagai ka ba ule kalong ka ba bakla hakaba uai yo blai om ka ba bha ula ai yo blai de kita ki batam kentan henrai haba ublai pediang Haga jing shisha un jendalaong baniyet yelade bat ban penbet ya gai kabaduna kai kabaule kalong bawat dau yalau jong upara hadu uput baun penyap yo kata kade ke jok kabangim ngautu ngi don hapdeng jong ka jing yap ngi don hapdeng jong ka jing jersey jong kapop andre bon hapdeng jong ngi ya man lagas ngia kersum hangta kehen men bagi para ke jonga ngate bon na preng jong pi hadu kane ke sngi pedang yak saj bat kane ke bertai hadu kane ke sngi ka bamenta pedang yam pedang lenyar manuban pelat yanga nagane ka pom ka basno hanga ka jubab ka don naga benta jong pi jonga ka bangin se kren shiben kabar balai bo Apostol Paul ukren ye gini kentin balai wang nga ubri ubasyak lanot kom manu ken ban pelat yang kadai ka jing yam ka jing lenyar om jong ukna om jong uta ubriu ubam pat nget yo blai ubriu ubalasan ba ha ka jing ya lenti badu blai wong ye gini kentin baga dau ka bahar kalong puli ka dekhot ka ba arpo hadu ka ba arpulai ka dekhot ka ba arpulai ka ong ye gini kentin ka ba Apostol Paul wong kum ni ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekhot met jonga ngayo i henrei ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekhot met jonga ka ba ya let ma bat kata ka hukum ka jonga jingmot jonga bat kata ka ya lamrau ru yanga hakata ka hukum jonga pop ka ba kita ki dekhot met jonga kamut ayu kani ka dekhot kin men bagi para ka dekhot ka ba arpulai ka keren shabang ka wei pat ka hukum lani kata ka an ka ba don om tang jonga mensim henrei ka an jong kani ka do ka ba mangabat maphingi im Apostol Paul wong ken ngayam ngalenyar namar bakat
kat bangadang im masla jong gani ke bertai kat bakamet bat kamen sim kadang sno ngan habban but yagi anjong kado ngapang ngan lenyar ngakuslai ngapisa kita kidai ki anjong kado ki banga ngahabban but habanga kimen step ngatangan habanga ya kendo ngapang shani basyatai habanga syasyo habanga syabom habanga syakran ben kadung kadonut kajonga kata kadeka anjong kado padai kani ken kabawaf sulpol wang manu ken ban pelat yanga nakani gamet jeng jengyam ujob utho agalenong gabakat sau gadakot kabaningkong ubriu ubalakan nagabriu ulong ubakendiat hakisngi bat ubadap tang daga jingjenjar pikan mau ki parbangai ki bahian haga shiti ka jong u shiki koren laisien uladwai wang ko blai jonga la dalong ka mon jong me pelat no si yo tau sha weng no yo sha na ka met ka jonga pitep na hem kin men bagi para ka met ka ba jong u ka dei ka met jong ka jingpang ka ba bun ba ki jingpang ke ba don ha ka met ka jong u dei kata ken ka ba pelong yo u ba u nyam pet u Lukas u balong u ta u doktor u dei u personal doctor u jong u baju don bat u hajan hakti hakajan ban pet ye ga jing im ka jong ni u shakri u ba kodor jong utrai ngi im hagini gisngi ken men baki para ke bang yo i ka jing pang kaliat rai kli ha ga jing im ga jongi ngi yo i om tang yo ta u covid lani u ta u virus u badon hagini gisngi ki don seki wei pat ki virus ki don seki wei pat ki jing pang ga jing shitom ke ba u bri u yam man la gisngi u lenyar ken men baki para ki bakta ye ga jing don jing em ki bakta ye ki brio ke la lek banwat ye ka perthai ye ka jing sumar henrai haga bakut la laong baga jing du jing kermen suda shani bat shatai bat bun ba ki brio ki lenyar bat ki yam bat don ki wei hagi ni ki kendiat sngi ki bla lek no ki don ki brio ki ba mat ye ki wei ki jing pang ki ong pastor nge thu ye pi kala bha ye ka bangen lek no na ki ni ki perthai ban ye ka bangi mat kat ki ni ki jing ki jing jenjar ki bangas ngau so sat hadu kata-kata bun kihin men bagi para kabagi beriu kiyam kilinyar habangi mat ye ke jingpang ke jing shitom bat kamtam hauni ubenai nadu ubenai mat jong ngane ke snem hadu kini ke sngi ke bamenta kidan ki beriu habaki yo ni uni jingpang ubala sar ye ke perthai barogawai habaki fun chengi ki nong sharai jong ka balang ki ongala bha yang i bangin letno nagane ke perthai balai kalong kumni balai kalong kumtai kihin men bagi para ki jonga ka jing yam beriu ka jing lenyar namar ka jing pang ka jing shitom ka te ka khum ye ki khun ki joblei hadu menta menne ho ki jing ki dawai ki da shin ki lami hat ba ki nang mi kita ki dawai nang miru ki jing pang ki baharukom dai kani ken ka bapen lenyar ye ki beriu kam dai tang ka jing pang ha kamet ka don ru ka wei ki jing pang bagada ka jing pang ka long ken ha ki long yin ki long sem ki jongi ki bahagi yung ki sam ki jongi ni pat bat ki pra kelong arliang ken dang ha kini ke kendiat ki sngi ngaken maho ngayo ya gawe ke telephone call ka bai tai kmi he jong ka yeng yong pastor dwai lam se ngan le syukum nu ha preng jong ka jingpang jong ka met ka bang ngadon kala ban kia ka jingpang ka bang amla ban ki roi ngala yos ngau ye ka kubor pan bau kpa jong ki khun ulalum ye ke jan kenab badola leit pai shala ke jong ke yengkur ban i yang ha bat ye ki khon ngong ye tai kong ngong kong pen khlan ye la de wadong ba pi pen leit no lani manu ken ban pen im lani manu ken ban yaram lani manu ken ye ka ban ri ye ki khon ki jong pi im na ga ban ta jong ki ken ki lenyar ki yeng ki sem ma ki ni ki sngi kam dai tang ki long yeng ki long sem ma phi ki samla ki men ba ki para ki jonga bon na preng jong pi pi lenyar ki ni ki sngi huai samla na balang u jongi u yam bu lenyar uang pastor kala sok yang abangan letno na gani ka bertai ngam don kam don jam shu ha gani ka jok ka banga im menta Pioi hagini ki snem bagini ka banai jong gani ka snem kata ka bagi ong na tin pareng kata ka reverse migration daki pau hajar ki kun samla ki la i lagi jong ki kam ki wan pai shala ki jong gari tang namar ban lajim
บัดบนบาnasor ki pet no chanong kendong bagi ong kabha ku khon wan no bangin ya yap no halaga jong ga ying ga jong i kam lelei kabadja kat baja ye ga jing im ga jong i ki don ki breu ki bahagi ni ki sngi ki bala plan ki la don ga jing tmu ban lek puli shabar ban lek puli ha ga jing puli hadien bala dep ye ga metric ba ye ga class 12 ki sngo menta ba ga lawei ga jong i kam don shu kini ki de ki jing yam jong i breu par wayu parlok u bangai ye agini ki sngi bangala pan jing betru na u bangan ye thu ye ga jing im ga jong u wong ye gini ki kentien hap pedeng jong ki kendai benai pastor wong hap pedeng jong ki kendai benai ka jing ya tho ka jonga bat la kata ka breu ka banga nga ie la prasnem ngala ya ie bat ka par bangala ya tho bat ka hakini hap pedeng jong kini ki kendai benai ki belalek no ka marriage ka jika shong kha shong man jonga kala pat bat kala pra om tang kata hapdeng jong kini ki kendai benai ngadu saungut ki balong ki baying trai ki jonga baki hinmen baki para ki jonga ki banga ye ki bar hoi kindet kensan haga ju kesngihi ka kam ka banga sngo bangala drei utau bri ubala trei ye ga jing pos niu ga jonga bangala im hapdeng jong ga jing so ngala du no ya la ga jong ka kam kat bangadang persang banyeng marwei kat bangadang persang banyeng kata nganang kelon apedeng jong kini ki kendai benai ngala ngop ye ka di ka bam bangala mut ban penyap no ye la de tat anda ngasem yu jisu ha ka jengem ka jonga ki hinmen baki para ki jonga ki parlok ngakhot ya pi hagani ga jan met jangani ga sngi kanongot na preng jong pi ki khon jong ga samla ki khon jong ga jingya seng samla presbytery sora kanongot na preng jong pi ki ba pet ya gani ki ba snok tilang haga jingya seng hagani ga jan met laga long pi ki long pa ki long me ki samla ba ki hep ki ba snau thu pi don ya ga ta ka jing shate ga jing shakum Piyam pelenyar baga jing tiap menmiet ka jing jauh ki omat kam ju sakut lani kam ju sange no kadang ka jubab ya pi hagani ka jan miet baga ta ka jubab kalong tanu jisu uban pelat ya pi nagata baro u apostol Paul wong ngagada khot ka basau nga ai ngo yo blai dau jisu Christ u bau trai jonge nga ai ngo yo blai dau Jisu Christ ubau trai jongi kata Gabriel kabang layat ho meneh ka bastang kabala penyap yalai jongi kun halaga jong ka po aga jing buan baraga jing nyak kali shong shit ka jongka long baraga Gabriel kala yo mahat ya ka jing map ai ka jong Jisu ngaken mau ya ki kentien ki jong John Newton habau tho ya ka daga jing rai ka jing ai ka ba pelatam ka ba penim yanga ken ben bagi para ki jonga ki breu ki bala mahat ye ke jing ki breu ki ba mahat ye ke jing yele ki breu ki ba mahat ye ke jing yele ai ke jing yem kadon ka jubab na ka benta jongpi ka jing yap kam dei ka jubam bat ha ka juk ka ba manga bat ma phi ngi em ka suk ba ban pen yap yala de ka ta ka dei ka jing em jong ki breu kam tam ki khon samla ka suk ya ka ban kloi ban de khat yala ka jong ka jing em kisno bam don lawe shu ya ka jingim ka jongi renga khot ya pi ha gani ka chan met ka don kin men bagi para kalat na ka banta jong pi bau play ling bau jisu ka wong ha ka gospel ka jong yonis lai khan rio na bangala ya pi wong ru ha ka shithi ka jong pol chiki nong rum san kala nong pra ka dekhon men habangi dang long ki batlat Chris ulayap ya peli yangi hadu kanega klipman udang ap ya pi ken men bagi para kajing agani gisngi kalau bam dai ba ublai uba pet jingai no brio wat sngo thu bakla ya gata dai ubrio uba pet jingai no ublai uwan ban be na dien wat hadu yelo jong khon na beneng ban pha nagam ta jong pi bat nagam ta jonga kai karai ka jong pi hatu pi rai ba pin im pin yap bat ka perthai
Hapadeng jong ka ni ka jingkit jong ka do ka jingyam brio ka ba piyam man lagasngi. Ka batang ublay utip ye ka jingkit ka jong pe. Lese siya ka bertay barok ki ong pide ubak kementam. Henry pitip aga do not ka don ka batengit. Baga don ka jing syate ka jing syako. Ka don ka jing kermen na ka mata jong pe. Don jing kermen yo bangay. Kadi ka kubor ka bangala keren ha kini ka janmit. Ngangait bau blay un kerhu ya pi. Ublay un yarap ya lagi jong ka jing ya seng samla. Ublay un aibor ya pi hangno ka ba pi pidon. Ha kini ka por pilaban yeng na lagi jong ki jaka ka ba pidon. Ha ki yeng ki sem ki jong pi pilaban dem kosil pilaban duai. Pilaban duai lang bat ngakat manganang duai ha kini ka por. Bau blay un pen kia ya pi pidon ya ka jing pang. Pidon kumnu kini ka janmi ka jing syate ka jing syak kumu blay ulaban pelaj ya pi. Nong rai syaman si muang ka don kawa badap dasna batuhit nalum kalbari chi suang pilaban keli kat no me iet ya nga chi suang kat ne ngala iet ya pi pat ngala iti ya la ka jong ka jing em na ka manta jong pi ublayun yarap ublayun kerku ngin duai ublay buk pa ujongi ubah beneng hewan ban pawa kemat jong me ko kan rahat agane kan no pai jong ka digesngi Ngài ngộ ye me ko kan rahat ba me kran hagi ka ktihen ka chomi. Ngài ngộ ye me ko kan rahat ba me lang ublay ujongi ubashash ko hori ka jing dai ka chomi. Me yo ye ablay ye ka jingkit ki ba khya ki ba don na ka jingem ablay. Kumbalong apostol Paul wala linyar manu kain ban pelaj lem yengi naga ni ka jing pong ka jing shitam manu ban pelaj naga pom ko kan rahat manu ban pelaj naga jing kordit jong ni ka jingem ablay. Kam dai ka jingyam ka jubab kam long ka jingyam ka jubab ka long ujisu on pelaj yengi ko kan rahat men pelaj yengi ablay jonga hangno ka bangingi don try men pelaj yengi ablay yengi saikom jong rai bi melabat hande ke jingi belai ke jong mi bat rai men pelaj lot ken jingi hagani ke jon mi jong ni ke sngi kari ke jongi ka yam brio ka berthei ka yam brio kawat ye me ablai jonga hagaba khum gini ke sngi par ho de thien ka jame kong ba me don hajan e yengi ha ka bangi ngi wat ye me par ho ko kan ran mem chu pelet li yengi habangi wan hai kmat jong me pakai gospel ke itu yengi ki gospel ki itu yengi habaki brio ki wan shame ko try me pen khya yeki me kta yeki bat me pelai lo yeki ngi wan bandam kmat jong me ko try kom ka jinga seng samla presbytery jong ka sora ko keraban baro ki hun ki jong me ngi wan bandam kmat jong me try ba ye jong pelai lem yengi Nagani ka jing syate ka jing syakum ka baka pop ka julong kli yengi pakani ki jing janjar jang ka berthai ka dok bat ka mensim ka yele man nagesngi ya rap yengi ablai bangela ban im ban yaj ban sno tang hame hadu ka bakut jang ka jing let ka jangi sla jang ka ne ka berthai sngo ablai ye ka ne ka jing dwai ha ka kerteng ka jong Jesus Kristus unang panim i dwai ngi panda ka jing yaj amen ublay un kerku ya pi ublay un kerku ya lagi jong ka presbytery ublay un kerku ya gini ki kentien na gini ka janbit na ka benta kaburam jangu amen